Khublei ïa phi paralok baroh ki nongpeit ïa kane ka video. Bad mynta ngan pyni ïa phi ïa ka video ba bitar ne ïthie Bangalore. Bad kane ka dei ruh ka sien ba nyngkong ba nga leh ïa ki reaction video. Bad naduh mynta ngan sdang noh ïa ka reaction video ha kane ka channel jong nga. Te ïa ngin ïa peit ïa kane ka jingbitar jong ine ïthie Bangalore. Bad dang mynno i dang pan mak, bad mynta pat i la bitar. To ngin ïa peit. Social media ka jingsawphet ka video jong nga. Phim lah ban ïakynduh bad ka trai, bad phim lah. Mynno phi dang pan map, mynta pat phi wan bitar. Phim lah leh ei shuh ta ka daw. Ban ïakren bad ka trai. Phi shu ong hangto YouTube channel ba kane ka kynthei ka long kumta, ba kane ka Ngin map kumno kane phi? Ba phi ruh phi khlem pan map markhmat. Phi pan map tang napoh social media hi. Ngin ïakynduh kumno ïa phi? Phi kein dei ban kynduh ïa ngi ban wan pan map. Hynrei ngin kynduh ma ngi, ngin pan map ma ngi ïa phi. Kynthei ka long kumta. Ka dei namar phi phi ïohi tang da ki social media ka jingsawphet ka video jong nga. Phim lah. Hooid, ka ngi ïohi tang na social media ba phi la leh kumto, phi la beiñ ïa ka jaitbynriew la jong, phi la die ïa ka met la jong. Ban ïakynduh bad ka trai, bad phim lah ban ïakren bad ka trai. Phi shu ong hangto YouTube channel. Ngi hap ong, ngi hap ïa share namar ngim kynduh ïa phi. Ngin ïakren kumno kein ïa phi? Ngi hap share, ngi hap ïa upload hapoh YouTube ba phin ïohi. Ba kane ka kynthei ka long kumta, ba kane ka kynthei ka long kumta. Ka dei. Khublei shibun ïa kito kiba peit ïa kane video. Bad sa da sngewthuh hi ma phi ki nongpeit ïa kane ka rukom bitar jong ine i ïthie Bangalore.